Committee on Petition jong Meghalaya Legislative Assembly harangkat ka jinge trelang bat ka Office of Deputy Commissioner ka Riboy District mentakas ngi kalai phau tre gujeliu kala penlong ya ka program IJhikai lane ka awareness program jong ka ne ka Committee on Petition ka jingthmu ban penlong ya ka ne ka program ban IJhikai halor ka Committee on Petition ka dei ka thong jong ka sarkar Lyngba ka ne ka committee ka ba ki paidbah kila ban pentip ne ujor ya ki jinge jong ki sha ka ne ka committee ya ki no ki jinge ne ki jingduna ka bayade bat ki kampenroy bat ka ne ka committee pat kan sara sha ka sarkar ban ya kren nethir na ka banta ban wengi ki jinge bagi paidbah ki ya kendu ha ka imlang salang ya ka ne ka program la pelong ha science hall hanong po ha ka bala pnya do MLA ka maulai kum udkhot ka committee bat lai don lang ro ki khot ka committee na du MLA ka mauhati MLA ka raja bala MLA ka rambrai jerngam kumju ru MLA ka nongpo constituency kontup ru ya deputy commissioner ka Riboy district Abilash Baranwal project director ka DRDA Raja Brahma ki video na ki South League block ki kanhun ka self help group bat ki village organization na Riboy district Petition bat ban ai pen jopi ya ke jingtip ke kane ka committee on petition buat na ya kren ya ka sarkar kami orang ten areng dan government kadang likely kita ki organs jongka government dan sarkar yang ya ka legislature kayong darbar kawan nang ta ka executive pamangitip ka ka sarkar nang ta gidon rupa ya ka judiciary lari kita ngong ka yeng kasri ka bapet kini provide dik dan nak jongka perintah ka ka yeng darbar kawan dan legislature kali perlu ka thau ya ki ai ka warra ya ki ai bapet nang ta gidon rupa ya ka sarkar ka menteri kam yang kita ai pelasna dan ka yang darbar kawan bat idon pat ya ke judiciary lani ka yang darbar lani ka yang bisa yang kasri bat kam jong ka yang kasri pat kalong pan pen bat kita ki ai tu la pemi Lyngba yang darbar kawan la menteri kam hok bat la menteri ya ka kumba ka di banno ban tintet pret dari ban batai ya kita ki ai tu la pemi da ka legislature si angin ta iwan akibat jompi bahwa ikran yang ini ka bentar nak kita kilai di organs jom government ikran angin ta kam ta yang ini darbar kawan lani kita bilang ka legislature lagi kayu darbar kawan lagi ikran ko kri India idon ya ka parliament ya ka parliament kabang itip ya ka kedan arti kiyem handai kawai ka upper house ka lower house ka lok sabha bat ka Raja Sabha bat bagi kan pat apo ka state legislature don ki jela ki badan artli ke legislative assembly bat ke legislative council nei ham ne apo ka jela sekali ki dan tahu bat kata mereka legislative assembly dari yang darbar kawan bat bagi kan yang darbar kawan dari pet ketum ke constitution bagi India buat itu bagi kamu juga yang darbar kawan dari ka state legislature kalong ban shna ya tadi kam jong ka yem darbar kawan andre ko manitip ba yem darbar kawan kam na ban shong baro shisnan bat ko mabitip kayem darbar kawan jong ka jala ka jui dani we ki jala ka parliament kam shong baro shisnan andre da kumlo la mandate ka kum ka riti secara ni ka constitution pada kumlo shis arsian ka shisnan kemudian idei ban shong kita nak session ban kam dei ban singa kawai ka session ni ka shong jong ka yang darbar kawan dan state legislature kam dei ban singa pala ya ka beri benai kamu apa beri benai la dei ban ka session ti kai ka baca apa ka state legislative assembly kam shong wa panwara ni apem jopi bagi hukum kita ide bagi hak po pendek parlimen kita di parlimen tu committee di committee di kopian regi number lumarkli ini po pemerintah dan regi boleh jemput pe tang hawi di bagi committee kabawan dan jompi angin por pemerintah kita syukur ini di committee but kawai kita kedai ke committee on petition saya dah pilih ka slide